Sa hisien lingba ka ka kubol. Ka kwa banai kublei yaki patpa jungkari kali ka jungi. Juai ka jingkashan ka bakhanya ka Voice of the People Party. Bat lingba ka ka kuboru. Ka kwa ban kintu badi aware yaki patpa mong songshno. Lalu teman ki kro skon sama kentai bachenran bagi depoy renti ka jingalang balang pendek ka Voice of the People Party. Ka bangin pelong wa syai ka si ka aku atrik si balang ka por RBG amat kran aga bangin yo ban pinsyai ki pratali ki mat ki baka party kala bo bangin tawa naga sarkar mat ki bakta ikut samla ki mat ki bakta ye ki paradok ki prasnam ki basong shi jaka kaput ki mat ki bakta ye uduk rangli haga bede baka khendo basap nalor ki we pak ki mat kumta si hisia ida kentujur ye ki pai ba bakin peni ye ke jingirenti ye ke jingitli ba kani ka de ke kap bat mentahi ngin yeng rang ba ga jat riu bat pendulong ye ki jing angnot nak ta ka jingbet ka jingbiang jong kilung din ki mandin bleshbon ngin se shem la shai ga si hakapor RBG ha matran hakaba ngin yo ban plong ye ka jinglang pai ba jong Voice of the People Party bleshbon